Yaroi try ngi aingo yo try hagani ka sngi ban ngai khubleiru ya pi wei ki ba pet hagani ka por ka menta ha ka kerteng ka thiang tam e ka jong Jesus Christ so kumenru hagani ka sngi ya ka jingdon lang jongini ki shakri ki jong try hagani ka sngi banonra ya ka jingi kai ka ngapriang sobha hagani ka por I pasto bantei kumjuru ya I sardon bat I pasto fair by don lang bat ngi hagani ka por ka menta Mangangit hagani ka sngi pinyamat ika jingker ku namar hagani ka sngi inlet ban kren kindiat kata ka desha pang ki jingkali bala kali daki paitba bat ki bala pa ya ki jingkali hoi bun sen ngi kwa ban jubab ya ki jingkali baro tang imyo ya kalat kalenti bat kamtam langba ban chuye tait bangin pai kitien tang highway ngim sngo la rangi kwa bagi ki jingkali baki ki don namar ngitip ndai tang maki ki don babon ki paitba ki don langkum kata ka jingkali ka baya dei bat ka kitien ka jongblai bat ka jingtip jong ka kitien ka jongblai baki kwa ya ka bantip bat hagani ka singin ngan pulis hagani ka jingkali ka banungkong bala pa hagani ka por ba ongkum ne balai ba ka jingwan arsin jong utrai kalong ka badon kam kani di ka jingkali ka bangingi yo bat bala kali balai ya ka jingwan arsin ka jong utrai kalong ka badon kam ya don na piru hagani ka por fidon kum kita ka jingkali pangangait langba ka jing pensyai hagani ka jaka nganum ong langba ba jubab handai langba ba pensyai halor jangani ka jingkali bat ka bayi srem bat kani ka jingkali ya ka jing pensyai kanlong ka jingker khu ya piwei ken ki ba pet hagani ka por mentana man ngitip bat ngi imru ba bonsen ngi osngo naki nongkren naki pulpit ngi osngo ba ka jingwan ka jong trai kala hajan Hari 4 judon bakali balai ba kejingwan arsen ke jong try kalong ka badon kam. Ngini yo ya ka jubab hagani ka por bakidon ki shakri ki jong try ki ba ya dap da ka ktien ya ka ban hikai. Bat ya ka ban ya jubab ngadon ko ngan lech shai pasto bantai mo hagani ka por ba in pensailem halor jongani ka jingkali gen. Kubleshibon pastor ya ka jingkali bat kubleshibon ya piru ki ba bu igani ka jingkali ngidap da ka jing smokeman shisha ban jubab daga man sim juga jing smoret daga man sim juga jing smobha but shishang I aingo you blay nam tagni ke jingkali but kini ke jingkali sha ka longa badon kam balai ka don kam namar don lightly ki aka ya ka ba ngin pet na ka ktir ke jong blay balai pa ke jingwan arsin ke jong try ka longa badon kam namar lada umwan ka bomot hi ka ktir jong blay ka lafil Kabamot hi kicing thu lupa baro ke de ke balam ler. Kabamot hi ke ka ba ki noi thu lupa haga testament ke barim kemut ki la bakla. Kemut ki angel ru ki la bakla, uji suru la bakla. Tadeng ta kalong ke badon kam namar ban pensisha ba ke ke balatho aga ktien ke de ban urlong ke de ban ja. Tadeng ta Kejingwan arsin ke jong try ka long ka badon kam ban pen pau sha ka prathai ba ya ka ei ka bala tho kan jabi thik kumta ladang ni pule ka tin ke jong blai ya ke jingwan arsin ke jong try hoi ni pet na ka kitab ke jong Zakaria ka long ka ba khat saw ni hang ni ka khot ka ba saw ka ong ti ha ka ta ka sni ki chat jong u kin yeng halor ulom olip Bapersha aga Jerusalem syapang mingi barulom olip unkat na pedeng jong u syapang mingi bat syapang setngi te kan don ka them ka bakraw te shiliang ulom kan kenria syapang syatei bat shiliang syapang syatei ngi iyang ni bagani ka de gijing thu lepa ka jong Zakaria bau jisu un sawan biang bat un sayu gejat ha ulom olip bat kumba u Zakaria uang arngut ki angel ru ki wan ban yathu ki wan ban a ya gane ktien ya ki senran ge jung jisu haga daga sni ka bau jisu ki no analom olip tanya play ne ga por ngi kam ki apostle kal no ga banengkong ni yang ne ba kini ki angel ki wan ban pentikna ki ongum ne de khot bishpo tiaba kidang kmi shan shabneng kat ba udang kieu ha kmi arngut kirang ba kilawan yang hajan joki ke jan ko beli
Bakila ongru korang ba galia balai bapi kemiet shabeneng. Uni ujisu yau bala shimno shajerong. Napi shabeneng un sawan haga juk garukom kumbapio iu baulet shabeneng. Kabamut ya ka ei ka ba u Zakaria utho. Ya ka ei ka ba u yathuk lupa. Kini ki angel ru ki yathuk lupa thik ya ka juk hi. Ya ka ei ka ban saja. Namar ba kumau jisu kiu no shabeneng. Naulo molip haga juk gadur haga juk garukom un sawan hiarbiang haga juk jaka. But tanggata mdei tang kinong ithu lupa mdei tang angel hendai uji suru udia thu lupa ya ga jingwan arsien ga jangu tading ta ngi i babun bahagi benta aku pastor Ferin Pulin tu Matthias bi nabaw ko no breu un sawan nagabura mo kupa jungu lambat ki angel jungu onda kumta on ai ha way po way kabakum ka jingle jungu nabi na puliro na ka ju higa gospel arfu sao dekat ka ba sop sao terter nabakumta piru tolong blakloy naba hakapor ba phimmut uwan ko no breu yang ni ba hakapor ba ngimut un wanu ko no breu jisu ang ali ben kre ga jaka ya pi ngal nong ba khat sao ka dekat ka ben kong terter ong ki slai na ga download jong pi to nget fi how blay to nget hangaru ong ka yeng pa jonga don shibun ki pulit chongne lamda kum tanga ong api nan lek ben krek ga jaka pi ondang la dep ngan sawan shao pi bahaga ta ga jaka ka banga don piru pindon hangta tading tai ka e ka bu jisu kren kamut kata ka haban urlong ka haban jabet namar bola kren da jisu tading ta ka jingwan arsien ka long shisha ka ba don kam hado kata but ngi ir na ki kitab jing pen pau tu kalau nong ga baneng kong ga khot ba nyo ta an pule mo store hakmi uwan bat kilo khmat baro kanyo iu pakitaru kibla som yu ke ben rio baro jong ka perthei kenya linyar lempat namar jongka kumta shisha amen pi aga jingwan arsin ga jong trai ki khmat baro akin yu i badang ta kin sa linyar lempat kino kita kibla som yu jisu kakran kong e ki jiu namar kim nget yau jisu bau de mesaya belasle kim nget bau jisu udai unang bishar jong perthai kinang mudur bi jisu tangkum ukon jong meri kinang mudur yu tang utahi ubriu yau bala yap bagi klem nget ru ya ga jing mi pat bading ta kin da yu i da laga jong ka kmat haga ta ga jingwan arsien ka jong trai but dang ki jiu ragi babon ken yu i ka ta sngi ka jingwan ka jong trai badeng ta kata kalong ka badon kam namar katai ka de sngi kalong don kamru namar ba ki jiu ken ya pai chu trai ken ya kala ka bombot ni puliru na kalong ba arfu ar ka khot ka ba khat ar hakmi ngawan kuloy bat kanong junga kadon lam bat nga man ainong ha way po way baro kat kumbak kalong ka jingle ju marga jingwan arsin ka jong trai ru kadai kata ya ka ba kalong don kam na marba un ainong ya way po way kat kum ka jingle jong u tading ta ha ka kitab jong ka jingken mau la tho lut baro ki jingken mau ya ka jingle jong way po way ubriu tading ta abo trai wan la da ga dai kababha ya ro utrai lada ga de basniu tatal jinjar namar ba ki bam pediang yu jisu ki jingle sniu bro khoi kin don ta henry kita ki blak kala ke bobot la ki la don ga ta kitab juga jingken mau henry ga snam ga jong jisu ka sait lot baro ya kita ki pop ya ki jingle sniu ya ki jingle ba on ken mau henry ya kita ki jingle sniu la pendam da ga snam ga jong trai Raya kita ki bam pediang kapau itang bas niyo sudah labu iki kata ka blacklist bat kat kum kata ka jingle ka jongki ka jingle ka banengkong ka long baki klem pediang yu jisu kata ka de list ka banengkong do tadeng ta kata hi kan long ka daw ka ba nengkong ya ka ba kita ki bam shimlanget ba on penrem yaki bat ba on kentat yaki namar baki kentat yu blay ka dujok ka de jaka jong kita ki ba kentat ya jisu tading ta ka jingwan arsin ka jong ka long ka badon kam namar ba
kapendap ya kijing thuk lopa batro ki jiu ki yo kijing sup batro kan sawan kata kijing bishar ia kita ken ki bam shem lapdiang yu jisu ne kamno na fi Jadi semua kalau hidang keren so kapan mau na Hebrew kalau nong ke ba pra kalau dekat ke bakat way kong but way baro onom hikai yalau permarjan but way baro yalau para dah ke baong tu itu utrai na baro ken kin itu yang nadu ibarat tam hadu bakrau tam lagi tinggi hang ni ba hang ni udang thok siki Hebrew mo ngi hang ni ba open benai kan ni ba utrai hi uang badling ba nong thok open sngo ba ngin yo itu utrai te no ibarat hadu bakrau bat kadir kapan kan mau amro na kitab jing pen pau ma pasor lenong beningkong ka khot ka banyo kong ka khmi uwan bat kilo bat ka khmat baro kin yo iu ba kita baro ki bla som yo bat ki jat ben riu baro jong ka perthai kin yelen yar lempat namar jong tiang ning i ba kuma pila akram hi pasor ba ngi kita ki bamget ma ken long ka bashar khei ki te ba utraan pen pau te le dia wat da mangiro hadu manta ma mono blanget ho Yesus Kristus empat dan mono belai i mau waktu mau kisenran jong Yesus Kristus abar kilai iru kita artatien deh mau Thomas belai iu try mau artatien te mau ro msulangit te bonde try but semangile seni mau ngiladan arajar senam seni ngidak siyo jingtip sepang Yesus Kristus am David lingba ka Bible deh empat dan mono ro balak ban ai kata ka jingdro ka balong sispa nak sispa balong kani ka de ka dur jong Yesus ban pen itu igi bau niu de Yesus kaperthai ro am banta am kaya demand kong pen i yangi bau Yesus long kom no kadan ka way ka debate mau don way u Shakri jong play hapo America bagarteng cliff mo ka university ikum to mau yele debate dekat bau dang debate te uwe ubu jingkeli kan uang ublay jong me u tau Yesus Kristus di baem na bayap u cliff uang ba jo di blay jing Shakri ong baem kidan historical ma ki proof bala pen sisa bau Yesus em te lada u empat balik pen i yela dia te kibu jingkeli te lamar umlak man pen i la dia ke bomot utau blay jong me kemot di false god utau Jisu su claim bila dia bude ublay but habangi puli pegini dekat Bible ma kembang la ibu kan ka jingkeli bala abu utran pen pau ya dia ban pelek ranyi kita tu pasal kita ke bala abu jingkeli te senu tau blay jong me ma yangi ki banget le babon ki bru la abu ta ke jingkeli monu tau blay jong me tu Jisu Kristus balong kum no balong ban wan nado arajas ne manchwa hado mantar 4 tingi i ka mockery ka bon bahan mentah la ni kata ka jingkran ben blay la ni ka balong dak tien parang kata ka blasphemy ka jingkran ben yo Jisu Kristus ka jor ba ka khlan hado kata i ka perthai mentaling i baro ke sunyon bet tang yu Yesus Kristus kimnot banyan ni kiwi kiblay re kinyan bet tang yu Yesus Kristus re kom baktian jong blay am bakong ne Hebrew te la rom bapra ba baro kin itu do ki baret do bakra ba kin itu te bau Yesus de try te ki banget ki anda kila itu kila lajem ubam nget anda itu kalong ka jinglen niar kom ong kitab jingpen mar kita ki nong kali ki klet ya ne ka way bau dan way bolong ko maki bau tau di pol shwai ka tau di sol ma uru klum nget Re anda habau pau Jisu kai ga bajai o umat la sendanang tong to tading ta la da u Jisu u dei bo im la u pau sa em mot bun ki berikan mat la bun ki berikan la ban yap ro komba long u Yohanes habau ye kendo yo Jisu habau i u Jisu u kolon sebat hamadan komba udayap. It is not necessary bo try un pau be man laga por marong kabhai nga bangan leit no bangan pa uman simba khoi kam dadon kam yangi ban yo ite henry ya ka bangin mat te yo bangi mat kum no yo ka dei lang ba uman simba khoi tatu blay dan ka babel ki tho yangi udan bagade kata am fina pulina ka Hebrew to kal nong ka bakandai ka khot ba rupra kabong kumni kum tau Kristus haba lakinya aingo tang sisien yu ya kaban ba no ekipop jong ki babon on mi pau ha ka ba arsien klam ba kapop ha kita ki bakmi lenti ya ka jingpenem fi un pau arsien tang ha kita ki bakmi lenti ya ka jingpenem te kade kata ka to pa kade kamde ki jingwan arsien de ka kren ya ka jingrong no tading ta kidan ki jingkli ya ka bala akli hatu ka jingrong no bal ka jingwan arsien kade ka jo kamde gumjo say discuss ita kamadin te kade kata babangi puli ka tin ka jong blay Jisu la dat pau hadin wul ami pat upau Thomas ubam ngai
Thomas ulanget Paul reuniam ubadai sisa utau reuniam naki reuniam ubam nget yu Jisu re onda la pau Jisu haban nget tading ta bat ngi kita senis ki babon ya ga bau la pau hang to bat hang ni ki brio ki kala ke bamot ki brio ki pediang ki brio ki bam ju snow ki brio ki bam ju tip ki brio ki bam ju nget iru ba onda bo trau mi pau ta ga de kata kiyo ay gajing kala kamot bading taba Bashiti ke jong u Petros Ya uba haba om yu iru piit ya uba la phem yu imenta hadi pinget pia sokmen da ka jingmen ka bamla ong bat ka badap da ka burom ngimpa di iu Henry ngi iu ngimpa di iu mentaru ka ong to ngimpa di iu mentaru Henry nginget inget bagi yesu kemen ro dagai da ka daga jingmen jingkemen ke bakraw tadi inta ka jing pau arsien traun pau hagita ki banget bahkan long sisya ka jingkemen ke bakraw na ka benta kita Ngasngo pastor ba kata ka jingkeli balai bu menta ka debet ka jingwan arsin yung try pastor kalong kebetulan kam ne kalong kebedai namar ba ngasngo ba ujisu hiam pimpa lang jong buram ta namar hakasin menungkong bu wan hakadur jong jinong brio bat haduk tin beli ko ang bu shim ka jinong maraw bat hadia jong kataru kayit hu ong tu ba haduk bu na poy halong di phanar am kini ki brio ki bi ite kung ki parisi sadusi ki bal aktif yu ni thang ba kim nget yu hadia mula poy ha kata apo di phanar halong di phanar ong wala la abni jong kataru hadian ba ki aktif ya kataru ta pastor kim nget yu hadian pat bolmi pat step on ni du blay ta kalong kum ta pastor ka jingwa arsin untra kalong bandan kam na ba ngaso thob yang ta ba ublay lani ujisuam un pin i yala ka jong buram jingwan nang kong jong ur kalong kum hagadur jong lang berat re haga baar unwan kumu sing na tagade kata unwan ru haga bor bad haga buram kumu sim nin kong wan kumu syakri baar unwan kumu sim tadeng ta lada uwan hagadur ke jong syakri tada ngingin pediang ya kata ngatrai ka hi lada wan kumu sim tu un bishar tagade kata ka apalat tadeng ta don pedeng jofi ke ni ke por Piong kata ke jingwan jung trai tu ka badai tu ke jingwan jung Jisu tu ka badai nom dai ko abang ifi lada ke jingwan ka ba shisien nda kata ke jingwan ka ba nengkong kala aja pitara ke jingwan ka ba arsien ka nom ja namar ya ka ba nengkong lada bi thu lupa dan si dan bat ka ja si cha thik kumta ba chi sien bat bi thu lupa ka ktien ka jong blai kanum ka langa ko afin pulero mo na ka kitab Ezekiel kel nong ka bakhatar ka khot bar hupra Ezekiel khatar apupra namar kata to ong haki kumni wong trai ublay anam pentut chu ya ka wei naki ktien jonga handai ya kata ka ktien haba ngan kran on pendap ken ong utrai ublay anam pentut ya ktien jonga kamu anam pen slam shu ya ktien jonga ya ka ega bangalakren kan long bit thik kum ta kan ur long bit thik namar ka wai pu ka ktien ke jong blai abangi puliro na Matthias kala nong ka basan ke khot ke bakhat pra ke yathu ya ka tai nabashisha nga ong happy haban da letno kabeneng bat ka khandau kat iwe idakret lani iwe ibakun kendiat na ka hukum in letno tat anda on pendap baro kemudian iwe idakret lani idakun nadu full stop adu koma ya ka bala yathu lupa kan jabitik ka ei ka bala la tho ya ka ei ka bala akran ublay umday ubriyo bo on lamler lemne ukon ubriyo ya bo on kala jingmut ya ka ei ka bala akran hato onumle ne ka ei ka bala kular hato onum pendap no ong kitab jingken kan long ba arfula de khat ba khandai tagade ka ta ya ka ei ka bo ublay ul akran ni pulir mo tu ka lenong ka ba arpsa Matthias arpsau lifesan kabeneng berka khandau ken letno handrei ka ktien jonga kanum letno satya kebeneng berkendau ke laban letno rega ktien junga kanum letno setia kemudian ke ai ke bal akren kan fulfill kan pendap machi sien bal akren kan long bai ta shong api ki nong ngap lada fila ko ngo praise the lord lada phim ko ngo long bal tim mi phi ktien jumblai ka kren chaya ka taw ong uta bu yasngo bale
ia kata ketien na neu banget kata ketien ba kongo ia kata ketien la trai ukum brio bestat andrei uta ubam kongo la ne ubam nget ia ketien udai brio ubatai halor usiap balanyoi ukum brio babit batai halor siap batai halor kejabiang lejong ejing stu lejong hagata ka jing hikai jong nore ka balapan chong nongrem haki brio mdei hau belai kata ke jing trai kata ke jing tai kata ke jing nget parok kan prapom bal ke jing jot kan long ka bakrau ong ka ktien ke jong belai tagdi kata habang ikran ni ktien jong belai nginget biya kata bat habang ipuli ngi pechisha kapor kamdan shu habu jisu ong hakmi ngawan kloy dan nyowi da ka jing nyow jong ikibri ta kadang slam palat re shia jarsnam ka jong bri ko long shisngi ke jong belai ada yang ta hau blayam kadang keloy palat bangis bau jisu ru 4 wan haduk mentaru kadau kolong ba let's say ada dai mapi pat ngai let's say dai nam ta jong pi na marda 1 kalau long final mla syo ban kala la 1 mla syo bong ani try pi lawan ada di sisamo ngan kala ke ka jingwan ka jong try kala dai final bat kala dai ka kata final call mo ya ka ba pimla syu ban kala kemut pimla syu ban ongan pediang yu jisu ndai pin pediang syua ba pin yu iu tadi try kelompat pau do mentar ka da kolong ba pin nget yu ba pin i yu syua ba on mi pau la da ulawan mla jenjar mla syu ngai playo ya ke jing persyai hagani ka pon ke syakri ke jong try kindat ngan shuban rap lang ya ke ba kini ke syakri jong try like kren habang apet apa ka bible ke jingwan ke jong try lang apai na do na kitab Genesis habau try bo blay uwan hak pereden upen khoj ya ka pop ube no ya ubreu na ka pereden namar ba ubreu ula lepop bat uwan ra ya kata ka jingtem bat ika jing sedang ka batmai habang ayo i aka kitab Genesis hi hakalong ka bakadway haba utrai bo blay uwan hier haba ki breu ki sedang bantai ka mo ya ka nongba ba di umot manon ra ya ka niam la jong mo mangisaong hadin bumot babel hare utai kitai shoy kata ka nongba ba ki kwa ma mantaro ngitip partai boro ki kwa smart city larangi page Arab nisha ka ri ke jongi bat kumta ter ki kwa lut ya kata bat ki teiro ya tau mot ba ki thoro ban long kawai ki jaj benriu ne kawai ka jingai haki jaj benriu or blay uwan ka bible ka ong ki da wan hier bat pen bakla ya ka tien ka ba mot pen khoj ya ka ai ka ba ubriu umut ban tei habang apuli na ka tien jong blay na ka gospel jong Matius ru haba ujisu ulit rung po Jerusalem kilay erwang ki ong hosena utao bawan haga kerteng ke jong try long bala korku mo utao bawan haga kerteng jong try bat hadin jong kata kabenungkong do jisu lale man haba urung sa Jerusalem ulay ben penkhoj ya ka temple kum joro haga jingwan jong utray balay ka don kam ya ka ben penkhoj ya ka perthai na ka pop haba jisu wan arhajar snem manshwa upen khoj ya kibriyo naga pop haga ba kenjaman semba ununo ba priang ya kiyo cing pen khoj handoi haba unwan arsien hagane keslakan do kumbai pastor benai lapan kan mau marsen sedang hiban pulih naga kitab Zakaria namar hang tu ka pen i mo chapang kita kinong shun jong ka Jerusalem mar pingi pulih te ka heading hang tu haba turai unwan nganong yafi ka upeni ba ka pop kala da rem bat uwan ya ka ban pen khoj ya ka ne ka perthai bat hey pinde yo i haba ka don ka cing pen khoj kadon ke jing sedang temai na hak pereden kadon ke jing pen khoj ubriu sedang ban temai ban kha ban pun haka mot babel haba pen khoj kadon ke jing pen roy saki wei pat kibriu kilej haba ngipej haba jisu wan pen khoj arhaja snam mansha wan ban bano ya ka pop ke jongi POE kadon ke jing sedang ke batmai baki brio kem dan kam ban ngai haka temple hande ban ngai hau jisu bar nono bangai hau jisu ka met ke jong u ke kala long ke temple bat habon wan arsin hakani beli long arsin nama wada wan arajas nem menswa haka do hande menta unwan haka met burom kumba ulakyu kumba pastor menela pule mo unwan yakaban
Peni ke benang kong, ya ke jing sanchar hok ke basi hajar senam. Hadin jong kata, kandon ke thema. Hadin jong kata ke thema, kandon ke jing penkhoj, ke jing sandur, ya ke ni ke perthai, ngitip ba on pen kela, ya ke ni ke perthai, syaka perthai ke bathemai, maka khandau ke bathemai, ke benang ke bathemai, ke Jerusalem kan wan hier. Kompat kamta me bai pastor adap kan pastor bantai mo, man pendap ya kata ke ke jingkular, perke jingkular ke degane, hakmi utrai dan balek ke bathemai, perke jingwan jong u on penlong themai ya ke baro kan. Tadi namar kata kalong ke ba don kam hakaba ngasuthu bang pulih ke tien, ang balai badon kam namar la tora ai umwan kanum dan ke jing penthemai ya ke perthai. Nama ke jing penthemai hi haki ke benta baro ngipet. Nadu testament berim hadu testament themai. Mbai pastor ka pen kan mau pang sol baru Paul mo bukala Paul. Lam da dei wan utrai kanum dan ke jing themai ke jing em ke jong. Kalong kum juru lam da utrai wan ha ke jing em jong aba jong piro. Ke jing em jong aba jong piro kanum long na themai. Ina ang play the cut na kalonong ba arpuay the cut basam. Jing pen pau arpuwe sao don reu tiu blei unyat no ya ki jing ja umat baro na ki khmat jongki bat ka jing yap kanom long shu lemne ka jing sosi lemne ka jing yam lemne ka jing pang bat ka nom long shu kita ki bamen chwa kilalet no tiu tau ba shong halor kata ka khet ulong hakmi na thau thmai ki baro bat uang to tho na ba kini ki tien ki long ki bayene bat basisha bat ulong hanga lapendap ngalong manga u alpha bat u omega ubas dang bat ubakot hauta ubas liang ngan ai na kajong kata kapukri ka ka jingim Tu ang no hakmi nga thau thamai ki baro. Tu ba kren pastor mentan ka de kata. Te ka don ke jingkelir mo hang ne. Hatu ye ni ka perthai ka ba menta. An thang no ne kom no ne. Ka Bible te ka ongon thang no do Jordan rai. Kan ing ha ka jingwan arsien ne. Kan ing hadien ne. Ka ngisuthu aba pulih tien jong blai habakan wan ka thma amagedan. Kata kan de ke jingkut jong ki baro. Ka armedan ka de ha jingwan arsien ka jong trai ne. Jingwan arsien ke jong trai. Kan kini ki jingpen kre nga tharai. Ki nuclear weapons ki badan kat ne. Ki WMD mo ki ang weapons of mass destruction. Tengah try sen pelat ke wigari telah pelat lo di. But ngamtip ula bandai asteroid ro bala ban hit ini ke protein hit. Parabit hom. Ki scientist ki angam udan tu asteroid uban sa. Apophis Wax thing. Apophis Kalaban long kata try. Apophis ula ban hap handai bonong ban penjot pat ke perthai bor okwe long un kta ke perthai rong ban penlong pat na do Jordan rai te umla what even kadan kawai ka yu jongwei scientist uken jingken de nuclear power baro badan apa perthai te baro nuclear power la pen perthai sin pen perthai ro ha perthai kampat la te ban yu na do Jordan rai ban na do Jordan rai kata am kan de bi ka bor blei bi te jong blei kan de kan bor briu kan de bi ka bor jong blei bi Tanya pulih ar Petros nong balai. No, tu dekat ke basan terter. Namar kiklat kenang ya kan ni. Bala julong ki beneng na mendai. Bat baga kendo kala ni lang bat ko bat da ko de khatin ublay. Da ki ba kata ka perthai men kata habla penseleno ya ka da ko kala jot no. Henry kita ki beneng bat kata ka kendo ki bementa kilong bala rakhi ya ki da kita ki ju ka khatin. Ya ki bala rino sa kading haga sing jimbishar bat ka jing penjot no ya kita ki beri ki bemdu blay. Henry ya kani ko wat kalat ko heba yet baka way kasngi kalong utray kum syajar snam bat syajar snam kum ko way kasngi utray le atut chapang laga jingkular kumadan ki biyaw ya ka jingle atut Henry u sya aslam bat pi bom damon ya noy nur ban jot no Henry babaru ken poy sa ka jingkulag bumud Henry kata ka sngi utray kanwan kumunong tu hakaba kita ki beneng kilet no bur bat ki jor terai tak bat hang rem kin no bat ya ka khando bat ya kita jingle badan haka on thangdo amar kata haba on sanno kumni ya kini ki ek baro ki bakumno ka de ya phi banlong haka jinglong jingim bakhot bak jinglong riblay ki bay apkhmi bat ki bakwa dik dik ya kata ka jingwan jong kata ka sngi ka jong blay haka ba ki beneng takaba thang ya ki on sanno bat ki jortan rai takaba thang rem kin no
Henry ya ki beneng ki bethamai bat ya ki khendo ki bethamai ka ba kum kata ka jingkular jung ngi kmilinti ha ki ba hok ka songsa Ni yang ni ba Petros ro utro ita ka johi ya ka bangi kren do menne. Ba de ka i ka bala kren ha ka khtin ka jong blai kumangi ong na ka Porsche ka por ka de ka akan saja. Ta ka de ka tang ni da kerpat sengorit akmat jong pi ki no snap. Sengob ha ban shim khia igini ki kintien. Ya ka ba fin pediang ji shayu Jisu. Mlong ban im ka jing im ka belong double life. Ne double character. Kadon ketuka jing tho jong Robert Louis Stevenson. Tho Shapang gani ka kawai ka benta Shapang Dr. Jekyll baru Mr. Hyde. Uba mensengi ulang de kumway. Namiet ulang de kumway. Dan artli ki jak jing long. Tading tangi iya kini ki sengiru. Daga boburam. Mdai bangi penrem ya no. Lada don kum kata ka jak jinglong ka bahabangin kala ka bumut no. Namar ba ubriu ubadon ar jinglong. Lakot yu uru uba arsap. Baru Jisu ang kordet ya kita kiba arsap. Tading tangi haban bet haka jing im ka jongi. Kam dayangi ban shupan ish ka perthai bangi let jaseng bangi let riu belai kat bahaga do onwat 4 don ka jing kala ka bumut. Tading ta ngihap ban pai, ngihap ban kala, ngihap ban pediang sisay utray, kenang ba haba utray unwan. Pilakar kui ka mensim ka jong pi. Te ngilayo sengo Shapang kata ka mo kumno be kani ka perthon pen kala I pastor idang batay ba kita ki yakin hap kita ki nuclear ngilaya kren hagani ka por. Hari kindat hagaktin ka jong blai ka don ni ka jing pensyai. Ba pindapet hang ni ka de artli ka benta ka baton bait na po ka ju ka kitab. Naga kitab jing penpau kalau nong ka ba kanri ko de khot ka ba khat ar ter lem kum juru kitab jing penpau ar pau ka de khot ka ba nyau ter pi kani em teng ye puli ka ikop kum badai la ka jong hari kam dai ka dei na ka ju hi kani kanwan hadin ke singsa sansar ya kani ka perthai na ka jing hok ka jong utrai si hajar snem hadin jong kata ka bible ka ong ha de khot ba nyau nong ka ba ar pau kitab jing penpau Bahadin jong kata mo hai bala khom yo soitan ha kata ka bindi nam ta sia jar snem ba unlet mi no ban syukor mun on pelat no yo bara fi puli ya ka ju hi ha nong ka ba khanru kitab jing pen pau mo bun sen ha nong ka ba khatar bun sen ngikli ba ka jikli chapangka wa iprotes ka ba kraw mo ba kumnu kala rangat no bat kan mau kani ka kren hadin jong ka sinsar sia jar snem Namar hadin jong kani namar kani ka ju even ka bakran. Hara ka siya perta hang kilunong. Ba namar ka omne bat ngalayo I likely ki mensim bam khot kum ki jakot ki bamino naga shuntur uta uyak jakor ba naga shuntur uta umrat klaw ba naga shuntur uta nong thupa lamler namar ki along ki mensim ki ksot ki balaile ki dakla bat ki lalet mino shakita ki sim jong kata ka perthai baro ka wei bania lumlang yaki shakata ka thma jong kata ka sngi ka ba kraw ublay ubadon bor baro bara pi puliru hang ni ngan puli hang ni ka por aga kita chipen pau nong ba arpau de khot ba nyau ter ka omni te ondala pendep ya kita ka si hajar snam on pelat no yo tau soitan na ka bendi jong u but un let me no ban syukor ya ki kenja ben riu ki ba ha ki saudong ka perthai yo gok badu magok ban yaseng lang ya ki syakata ka thma bat ka jingkhen jong ki ta ki long kum usiap ka duriau Pi hang ni la da batai lupa ka di ka ju ka even. Hana ka teng bagi tho ala ka jong ni perkhat arsen kan dia. Hana ka ni ya ka ek baga batai hang ni sapang kata ka jing theno ya kata ka pliang mo. Kata ka pliang ka ba henrio. Bar pinda pej hang ni ka long kum ju ka bamot hang de kata ka wa protes ka bamot la pelat no yo setan lang ta. Na kata ka jing khom ka jong usia jar snem. Ka Bible ka batai bakini ki mara klaw kini ki don kita munsiam ta. Bakini ya kinlej ban syukor yaki brio baro bar ki long kat ki siap ke duria bat hang ni ka keren ka ong bakin ya ker tau yar ya kata ka jaka shong dara kita ki ruko bat ya kata ka nong ba ka ba lait tika ding kalawan hiar na ublay na beleng bat kala bamdu yaki ka bamot bantang ya kani ka perthai na ka jortan rai kanum dai kumbala batai sa dom ka nuclear baro onum la bandahap kata ka asteroid ro omla handa ka ding ka bahap na ublay katang naru ka jortan rai ka jubab ka de kata ba kani ngan de ka thma bar kele kani ka thma kan wan perkhat
Hadin ke jing sansyar hok ro ke jong oblay si ajar senam. Ubri udang ngop ha ke jing pensoy. Haba kini kimen sim kitray. Leit ben pensoy ban ya lumlang yaki. Ba dia kata jaka lakot ke Armageddon ken. Namara da fi puli no makhanri fi nong kaning nong ba arpo gade gaipat. Hei pat kini lum gane. Hana gade ke ju ke even ya ke bala tho ha ka artli ke benta. Kada yang ngitang ban connect ni siong mo. Puri hada puli kita cepen pau. Ngihap ban connect kalum ka puzzle. Habala connect hang ni. Kabamut kinwan ban ya le belay. Bakiniwan ban ya le kaba ayu. Bakini lumlang. Hanre ka Bible ka ong hata ka por. Pitip sulungo hang ni ba usay tanam ulumlang ya ki pait ba. Manamar belay utip ba belay uit ya ki brio. Haba yu i ki brio em uyat da ka men sim jang Jesus name ma. Compassionate heart ma udan. Ya kata ta. Udan ya kata. Hanrei ublay hang ni dan syu ya kata ka jing senai. Panhap ya kata ka deng na beneng. But hang ta la thang du sendan na du na ka jor tan rai. Ba haju ik lenong arpo do ka besho pin lap ba. Hang tu kay ka bajia. Hadin jong ta kawan ka jing bisari soitan la berat no. Yo merak klau la berat no. Yo yak jakor la berat no. But ya kibriru la penyeng ha ka ket ka bali ka krau. Ya ka ban bisar ban berat no ang ta. ban halor gatamo ban scam shu ek e bay pastor yong ikin mau mo ga ktin ga jong blake ong na ga hebrew gal nong ba khat ar ga khot bar khundai ga ong namaru blay jongi ulong ka ding ka babam do no fin de puliro na Zephaniah kal nong ga balai ga khot ba pra ga ong ni namar ga ta phin up yanga ong utrai hado ka ta ga sngi ka bangana yeng ye ga jingluti nabaga jing tmu jonga kalong bangan ya lum ye ki judgment rio bangan lum lang ye ki hima ya ka blathe halor jongki ya ka jing bitar jonga wat ya ka jing bitar ba meding jonga baro naba anjilia ya ka perthai baro da ka ding ka jing satnot jonga tu trau la dap ongi ka taru la dap itho lupa bon lum te ye kita ki ri baro ye ki hima baro but ya ka bon jilia ya ka perthai baro daga ding ka jing sat not chong u ublai hi ulong ka ding ka ba bam do ba ding ta khien ju blai ka ong ka long ka ba Ethereum ban ha aga khti jong blai ba em Tadi nama kata angin kela kombai pastol la kren ngi kren nang ni marabor angin long shisha ba du blai ken lemda kumta ngindo kumene pastor ba fila warra to ka jingkli na madon bala keliru hatu ka jingrong no ba jiwan arsen ka degajo fila warra mener on firu jingkli ba ditai ba keliru la don ba keli ya kata hatu ka degajo na magi babon ki perkhat degajo ni event em kam dai kum ta le se lengi kren ya kata kanang jirong shisho te ngashkwa ban ong tang ni ka wei ka jingwan arsen bat ka jingrong no kam dai kum jo ngin sai discuss pat ya kani haga episode ka ban sawan banganget kan na longer jingker ko but snai up igene ka jingker ni jogi igene ka tayo ka bansawan halor ka ni ka phang ya ka bangin ti jeliu na ka tin ka jong blai ya ka bangila ban present pat akhmat jong phi banganget tran kar ko fi igene ka por ka mamanta mila ba ni duai no mo pastor ki don ki ben sim ki bala kwa shaban pai so tra Tengah ni ka por na peneng jong fi ngap ni ka tien kawan ka jingpen kendo do men semba ko ha ka download ka jong fi ban ong shisha nga kwa ban im ka jing im ka ba shisha ka jing im ka bala kala shisha ka jing im ka balong bitang ujisu ha ka download ka jonga ada fi kwa shisha ka ni ka por ngidon na ka ni ka studio ka jongi bat ngidon ban yarap ya pi ka ni ka por ka ba mentai ka ba ngila ban ya dwai lang pila ban buat ya kena jing dwai la se dan peneng jofi pimpat ju pediang ru ya jisu menu ka jing jong fi la se fila ju ngap aru iki kubor na ka por che ka por henry pimpat la ban shim ya ka rai ban pediang ya jisu ko munang penem ai ba ni ka sngi ka bamenta ha ba fi ngap ni ka kubor ai ba ni ka sngi kan lo ka sngi ka ba pirai no ba da pida kwa sha ban pediang no ifra pediang no menta marga ni ka rai ka papirai menta kan rai ia ka bom jukut ka jong fi ini dwai ni ka por menta na dwai nang ni na kwa ba pin buat na dien jonga da ka banga yarap ia pi ha ni ka por pila ban ong try jisu na pla ba galong nong pop try nga aingu ia me ba melayap na mata ki pop jonga ban melami patru aga sngi ka balai bat men sawan pat sa sisian mede utrai jonga nado mentagasngi men wan haga donot jonga ap diang yeme kumus im
baru kum mutrai jonga mana do man taga sngi ngalarai ban bot yame hagar tengu jisu amen angai ini dwai kan kapor try unang ai bor phi unang pen sla phi ba kane de sngi ke bathmai ke jim ke jong phi ya ka bala pen thmai ya phi ba phin dan ru haga da ke jing pen thmai ke jong try haga da ke sngi ke jing wan ke jong tin ni dwai try ni kapor nga ai ngo eme ko pa nam ta gini men sim ki ba kodor ki ba pediang yame haga ni ke sngi lagi hajar ngai i haga ni kapor ai ngo eme go try nam ta gini men sim ki ba kodor mangada dwai ke da ku i wei ke ni kapor agar koi fi ba agar koi fi kong agar koi fi shisha daga men sim joga jing so e daga men sim sha ga jing so boram baru play unang gar ku unang pen slek unang ai bor fi ba unang pen dap fi do men sim ba koi unang pen dap fi ga daga bor ya ga ba fi la ban yang scam hado ga bakot hallelujah try men ai bor ko ken pule ga ktien ba ken pulut por ga jing dwai ba try shisha ga jing mut brai ga jing ki barok kan long be tang ha ga daga jaka ka medan ha ga beneng ha ga daga jaka ka ba medan om shu aga perthai ban eat yeme but try shisha ban yele daga jing yele jonga jinget adwai gar ku wei ga try ken yang scam do ga bakot pinang long shisha ga daga jing shai kamlo pinang long shisha kita ki breu jonga jing gar ku na ga banta ki wei pa de ki men sim ki ba kodar ngadwai daga ku finalong ki ba karoi ki ba man bha pina say so aga jing em bagan jam sim aga teng jong jisu ngadwai gar ku amen amen try nang gar ku yefi ingat banado menta ki barok ki jalong thamai aga jing em ga jong pi but la fi kwa ban kan do yang iru pila ban wan pila ban join ro ki service ke jongi aga sngi try ngi dan spo maulai nong kwa aga por khatwei be je pila ban wan hang tai pila ban wan hang ni po net ro aga por san be je jan miet al fim dan jaka ban lecture shino ke jing khang jaka por net ka play na kam ta jong fi ngi yo ban shakri lang yu try ublegi jin so lon kat ba phi ich pen kan mai phi ru pakai healing festival kala jan ro khatwei hado ka khat san trek panu mes utrain ko yefi wan sini ki jeseng wan lam lang iki para jor ki jong fi train ko yefi ingin saya share ko bless you bon amen